Ngai kublai pi sai sien ni ka por ka mamanta ha ka teng ka jong Jesus Christ unong penem ba ngadap da ka ching songo yo blai ya ka ba ngayo ba ni kren pat bat pi ha ka ni ka por ka mamanta ngadon ni ka good news ha ka ni ka singi ka mamanta ka khubor ka ba kmen ka khubor ka ba bha na ka banta ka jong pi ba chwai ka tanga ai kublai chwai ya pi baro ki ba ya snap ya ka ni ka khubor ha ka ni ka por ka mamanta la ka dei ya pi which snap ning kong le don apren jong pi la ju snap na ka por nga apriang so bha ba ngai kublai kerpang ye fi wei baro haga ni ka por ka bamenta haga kerteng ke jamu Jesus Christ tada dona preng jofi fi pa subscribe ni ka channel ru so bha ban subscribe knang ma pinyo ki khubor ki batmai man la ka step dona preng jong fi ong pastor nga pe ka khubor fi men step mong ka bakumno regi singapan ban ka khubor ka bala artiyo lai tiyo men shwa na sung thu ba fi pa subscribe din ta la fi subscribe in the channel ngangai la fi nang makana ong gi khon gi jong fi le se ki la ban le ya kata ban ngangai ba fi niyo gi ni khubor ki ba thmai man la ga step i juplai in the khubor aga por san ba jemin step fi la ban sam do baro shi sgi sunan kala ne sunan hang to po YouTube ngangai utran gar ko ya fi ha ba fi snap ga tin ga jong blai ha ni ga por man tang kwa ban kren ni ga khubor ko mangang fi no mena ga khubor ka ba kmen ba ka ta khubor ka long ya ka bangal ai kerteng don blakit no ya ka jongphi don blakit no ya ka jongphi tading ta habang apait na ka tin ka jongblay nga penchong nongkhryiem ga ni ka por na ka tin ka jongblay no Isaiah ka ni ka sanpulai ka khot ka ba saw ter ka ba ongom ni Isaiah sanpulai ka khot ba saw ka ongom ni kong shisha ulaba ai ki jingku slai jongi shisha ulaba ai ki jingku slai jongi ka ne ka khot ka kren chapang u jisu kene ke dekat ya ka ba Uzaya u ya tho lopa ba u de u Jisu u ba ketno i ke jingku slai ke jongi ba kwa ba nong fi kene ke sngi man ta mono bam khu slai wei breu nganget anda bulasan la he udan la ga jong ki jingkit ag jim ke jong o ba kini ke jingkit la ga dei nam da ka yeng ke sem na ka bantai la di ne na ka banta mo kita ki jingdon kam ke malas ngi ke don bet kita ki jingkit ya ka ba kini ki jingkit bon sin ki pen khu slai ru yo breu dan ki ba khuslai namar ki pat yo kam dan ki ba khuslai namar ba let's say ba pat yo breu haga jingim dan na preng fi khuslai namar fi pang shitom dan na preng fi khuslai namar ki khon ki kti dan na preng fi khuslai nam ta ka yo ka kot ka jongphi ki ba bon ki jat ki jing khuslai ya ka bang khuslai namar umdan ngange wei ubreu ru ba dan haga ne ka prathai uba khlam dan ne ka jing khuslai tading ta la da ubreu khuslai sa da ka bor breu ge jong o onomla bat kata ka bor le se kan penpang ya u le ne ya kata ka breu tading ta ka jing khuslai kam dei tang ba shu khuslai re ka kta ya ka jingmut perkhat ka kta ya kata ka kot ka khia i na dong shadong ba ding ta ba nga ong ye phi ya ka ne ka sngi la da phi don ka jing khuslai tip ya ka ne ka wei don wei u blakit ya ka jing khuslai ke jong phi baru tau dei u Jesus Christ tading ta namar ba ukit no ika jingku slai ke jongphi tading ta wong ikini ki kintien wat ki ko slai na ka donot ke jongphi lemne wat shepting wong habang apuli ya ka tin ke jongblai habang i khuslai ke ka ba khongpong na ke jingku slai ke de ke jingsuk ke jingku slai ka wan ra ka jingpang ke jingstam ka wan ra teng ya ka jingbitar teng ka wan ra wat ya ka kata ka mensim ban penyap ni ka mensim ban shimno ila ka jong ke jingim kani ke jingku slai kawan ra ya ke jingdu nong ha bon ki benta tading ta teng pi ku slai phim nang ban tre ban kta phim la ban perform bha phim nang ban le bha wat ha ka puli puthi ke jongphi nani ka tre kta ke jongphi nani ha ka yin ke sem ke jongphi hana no ka benta ka jingku slai em ka pen phat ya fi ke jingku slai ka pen luat ya fi ke jingku slai kawan ra shisha ya ki kunrum kanram ha ke jingbu perkhat ya ka ba ha bon sin ha ka bon benta le se ki kam kinum bet bat kam nom long kom ta badeng ta ha ka jingku slai teng ubre ushim ru ki rai Bantei ushim ki rai Bantei ba kini ki rai Bantei kawan ra sha ya ka jing men sao ya ka jim jong ta ubre ne jong ta ka breu ta nei ta ka ni ka sgi u Jisu wang ya ka ni ken tieno wa ki ku slai na ka don jong fi namar wang shisha ula ba no e ka jingku slai jong i u Jisu ha ka ding phna nga kwa ba no fi ka ni ka sgi u Jisu ula dap redeem yang i na ka jingku slai u Jisu ula dap ban siu spa ingi na ka jingku slai la da pidon u Jisu ka jing bu jong fi pilat na ka jingku slai fi yo e ka ta ka jing suk kan ba ka ta ka jing suk ka de ka ta ka jing suk ka ba palat
ya ke jing shampang baro bakari jai jai ya ke mensim jongfi bat ya ke jing mut ke jongfi how Chris Jisu kwa ban puli ya ke ni ke dekat ya ke ba ngila ju so na ke por na ke Philippi ke ni ke lenong ke ba sao ke ni ke dekat ke ba Riu ter ka wat kuslai ke ru enrai ha ke baro da ke jing duai bat ke jing kerpat lamba ke jing aingo tu pin tip ya ke jing pan jong fi show blai ti ke ta ke jing suk blai ke ba palat ya ke jing shampang baro kan ri jai jai ken ya ki do not jong pi bat ya ki jing mut jong pi how Chris Jisu ka bamut ladang idon yu Jisu ladang idon ya ha ke jing im ke jongi balada dei ma belong ulok jongi na kwa abanong fi kumulok ukit uba ya kita ki jingkus lai ki jongfi tading ta ujisu wang igini kikintin wang ya ke jingsuk ke jongang IP ngakwa ban puliru kita ke dekat ya ke bangila jupli na ke por sya ke por na uyanes kan long ke bakat sa dekat ke bar punyo ka ong ni ya ke jingsuk nga i no api ya ke jingsuk jongang IP kumba ke ta ke perthai ka ai ringa ai manga api wat ki kuslai na ke dono jongpi lemni wat shepting wat ki guslai na ka donut jongfi lemni wat shepting uang ujisu ya ka jingsuk ke jongang IP ke jingsuk ke jongang e na opi kumbaga ta ka perthai ka ai ya ka ta ka jingsuk ka batang shipor ni ta ka jingsuk tanat ka batang shipor dep nang ta ka wan ka explosion ka laban wan sisya ka ta ka jing snowsi pat ka ba palat ya ka ba pimla shu ban lei e pat tading ta ka jingsuk ke jong trai ka dei ka ba kiu nagasngi sigasngi ka dap par ke dap pinang kemen ba pinang kemen kata ke jingsuk ka bari jai jai ya ka download ya kata ke jingmut ke jong fi ken mangangai aga ni gasngi mental da fidan ke jingus lai to ai ba fin tip ya ka ni ka wai ujisu on wat ki guslai na ka download jong fi wa wat kuslai na man ngala tip lut mangana dong shadong na ka banta jong fi na mar ngala de ba ke jingus lai jong fi ngala de ba si sha ya kata ken ke jingpang jo ke jingus lai ngala banong ke jingkuslai kam dei tang ka jingkuslai hendre ke jingpang kuslai ru ka jingpang kuslai bun ki bru ki pang kuslai kini ki sngi bangangai utra open kia ya kata na ko abanong fi kong wat kuslai la daw ni vlog la pet na fi ken ma kini ke wei pila ban ri khon rei ru pila ban ba khon rei run rei udan ujisu ban pen biang ban pen dap ye ki khon ki jong fi mlele na ko abanong fi wat nom ki kuslai la daw try ula ban pen biang ban sai ki sim ki baher ni shatai ki bam bet ne ki bam at open biang na dong shedong no tam na banta jongpi ken ma utrai ka khmat ke ju ka long halor jongpi ju klet efi ka babel ka ongkom ta ba ka brio ka ba ibun ni le jong ikon ka la ban klet no i le jong ikon en rei utrai onam klet da le le ru efi na kwa an puli ka ka khat ma ban pen ken ma biang sai sien Israel no ka ba sab khandai ka khat ba khat san ka ongom ne ka tin ka jong ble ha to ka brio ka la ban klet i ikon ba dang bun ba ka no mis ai ikon ka kpo jong ka shisha ki ni ki la ban klet pen ban nga nganom klet ia pa ka Bible ka ong kata bagani ka brio mo ka ba kai ni khon ka ai bun ni khon ka ni ka kmi ka laban klet ni khon bat kanom isnairu ka laban nom isnairu itai khon re blay ong kata ngangan isnai ya phi ngangan nom klet ya phi de leleru ka kmi ka jong phi ka laban klet ka laban kan tat ya phi ka laban bu ya phi shadien ne kanom kan mau shi ya phi ru re utrai ti isnai ya phi bat ka ban ong ya phi kong wanum kuslai pidon yukpa jong pi bha beneng pidon yo jisu bo wang wat ki kuslai na ka download jong pi tading ta wat nom ngo kuslai nga kwa benong fi long kal balong jagat ba jagat dei pi ga ni ga singi long trai nga bread ya ga ni ki jingkit ki jonga shame tading ta jisu ong ta wan hanga fi baro ki ba thai ki ba khia ga jingkit la ga khia ga no utrai ong one bread hanga se nga ngan kit ya ga jingkit ki jong pi bangan pen sting tat na do men ta ga singi fi khia ngan ya rap mangai fi o shisha ga ta ga jingkit shisha kala pen thai ya fi ngan ai fi ken ya ga ga bor na do men ta ga singi ngai udan ujisu uba kit no ya ga ta ki jing kuslai ke jongi ba dei hang ta ngim dei ban kuslai sho na do men ta ga singi ka ong de kom ni de bo la kit no ki jing so si jongi bo na preng jong pi le se pi don ru ya ga jing so si ha ga jing im ga jong pi so si na mar pi la le pop pala ga jing im ga jong pi so si le se ba la don ba khlat na ka ying ga jong pi le se ikon ba pi ya la khlat no na pi le ni lok ba pi ya la khlat no na pi man ta don sho pi sngo kuslai pi sngo blau teng pi sngo si ha ba fi ken mau yi ki past memories kom no ba ma i bat pi ha ka por ba i dang don de tading tam teng fi ken mau ki em ki ba man shwa ka ta ka pen so si shai ka man sim jong fi kli balai ba blai shim no ini ba i jonga
กับเป็นโซซีชิชายพี่รู้เลยสิมอพี่ละเทะยังจิงเอาเนียวเบรียวพี่ละเทะลุดพี่ละไอลุดเตะยังจิงกับจงพี่เอาเนียวเบรียวเรมันเต้าเนียวเบรียวละเนาะพี่บารุเล็กปัดดากเวกับเบรียวกับโซซีชิชากับมันซิมกับจงพี่เลยสิบัวนะกับตะกี้จิงจ้ากับจิงกับจงพี่กี่บาวันระกับจิงโซซีหากับจิงกับจงพี่มาพี่โซซีพี่ยามกันกับปอร์นี่พี่เจ้ามัดเป็นมันมีดขนังยอที่อาภานามาร์บักดันกับจิงโซซีกับมันซิมกับจงพี่โซซีปลัดsi pila song si na marwa pila le pop pila klem ya kalok ka jong phim nang ban ya thu ya kata phim sonot ni ro ban ong ya kata phi song si le se phi pang ro pila don ne ke jing pang em le se ke jing pang em kam dei te ka bakla ma phi ni ulok jong phi la yong kha ni satai lo wan ra inu khnyang ba phi pila yo lang ni ke khnyang ba deng ta phi song si te phi song si si sha ba phi pet ya la di phi ong tip nganang la ngam la ang yo khia ni tip kan long kum no ka ta ka met jonga kan long kum no ta ka jing im ka jongaพี่ปังพี่ชิตอมกวันระก็จิงสงสีหากมันซีมก็จงพี่น้อยก็อาบน้องอีฟีกันนี่ก็สงีกับบาเบิลก็ครันชาให้นี่ก็องอุลกิดยาก็จิงสงสีจงอีแต่ดิ้งตาอุตรายามุองคนวัดนมกุศลวังนึงก็วัดขี้กุศลบัดมันตาอุตรายวังวัดสงสีวัดนมสงสีนามาอุตรายอุนไอพี่ก็ตะก็จิงคแมนก็จงโออุตรายอุนไอพี่ก็ตะก็จิงคแมนก็จงโอกำเลยก็ไอ้ก็บัจจาก็จิมจงฟีกันมาบุตรเราและบาก็จิสุสีจะฟีบัดพิดอนฮอกบันคเมนบัดงานเงยอันนี้ก็สงีฮับพี่สงับยากเตียนกับจงเบลย์ฮับพี่สโง่ยากเตียนกับจงเบลย์อุตราอุเครนชิบอนกี่ไอ้นักเตียนกับจงอูบางฮับผู้เลี้ยงนี่ก็พอร์นักกอสเปลกับจงอูยานิสกันนี่ลองเอาบักขัดสันกันนี่ก็ขัดกับบักขัดเวยวงกุมนี่อุจิสุวงงานเครนนี่กี่ไอ้รู้อภิบักจิงคเมนจงอากันยอลองฮับพี่บักจิงคเมนจงพี่กันลองกับดับวงงากรนนี่กี่บาร์งากรนกันนี่วงบะพิญญาเอตะกจิงคเมนกจงอาบะพิสงับยกเตียนจงอาพิชาสกอร์กเตียนจงอาพิเงยอันนี้กเตียนจงอาพิชันเนียหักตากบังงากรนวงบะพิญญาเดียงชิชายยากตากจิงคเมนบะกจิงคเมนจงฟีกันยอลองกับดับแต่ดิ้งตาอุจิสูรูองกินกินเตียนกันลองบะขัดเรียวกันนี่ขัดกับอาร์พอกองชิชางองอพี่พิญญามบะพิญญารูหันเรกับประเทศกันคเมนมาพีเตพินสโนซีเอ็นไรกตากจิงสโนซีจงพีกันกลาชกจิงคเมนกับเรียบกสุขคนกดันกจิงสโนซีนับกลาจากปอร์จงกาเอ็นไรอันดากลาคายไตคนกำกันมาชูเอกปังกชิตอมนามารกจิงคเมนบลาคาบริโอชกประเทศแต่เด้งเต้าจิสุองชิชามันตาพิลาบันสโนซีพิลาบันยามพิลาบันเจ้าที่กิอุมัดทังนามารกิจิงจากิบจากจิเอ็มกจงฟีเรียวจิสุองกลองเทกุมตะกับเรียวหากบาชวาบกันคายไตคนกับสโนซีโอ้ก็ตะกับปังชิตอมจงกากับปังปลัดเตกับสโนซีกับเตียงยอบักันใจกับบัสเนียกาเรียอันดาบักตะกับเรียวกับละคายไตคนโอ้ไตคนอีคำคอมเมนต์เป็นบันยากตะกับจิงสุซีบารอยากบากลาดีบันยายลิงบาบางก็เอาหน่อยฟีกันนี่ก็สงีมันตาบางนี่ก็จิงคอมเมนต์กบุตรายบุยฟีกับคราวปลัดโรกตาบันยากนี่ก็จิงสุซีกับบฟียายลิงบามันตาก็เอาหน่อยฟีวิลามันสุซีมันตาเรียกนี่ก็จิงสุซีกับจงฟีอันเป็นกลาชกับจิงคอมเมนต์อุตรายองยากนี่ก็เว้ยวงงานนายมังไงก็ตะกะจิงคเมนเคนฮะพี่มากะบาเบิลเกทัวอีกตาบากะจิงคเมนจงตรายกะลงกะบอร์แล้วพี่คเมนกะประเทศฟิละมันคเมนตั้งชิมีดนะอาร์มีดในตั้งสตีลเห็นเรเดียนตากะลงเบียงกุมจูกะบลาดเบียงกะตะกะจิงเอ็มเรพี่ยอเอนกะจิงคเมนกะจงตรายกะเนกะจิงคเมนกะลงเปอร์มานแนนกะเนกะจิงคเมนแล้วตะกะวันมานกะจิงสุซีกะบะกุมโนพี่ยอสงอกิคุบอร์กะบะกุมโนพี่ยอสงออีตะกิจิงจากะบะกุมโนชิชางะกวะบันองเยฟีบาวนมดันบลาบันลุตีเนบันชิมโนยากตะกะจิงคเมนกะบะอุตรายอายพี่นามารหากดิ้งพนาอุลาดบะยากตะกะจิงโซซีกะจงฟีหากดิ้งพนาดันอุบลาสงอคุสไลนั่นอุบลาคุสไลกุมบลาคุสไลอุจิสุหากดิ้งพนาดันอุบลาสงอซีกุมบลาสงอซีอุจิสุอุลาเกตโนตะกะจิงคุสไลกะจงอีบารอฮาลาดีเนตะกะจิงโซซีจงอีบารอรุอุลาเกตโนฮาลาดีบัดนักดิ้งพนาอุตรายปลัดยากตากะจิงสุกกะจงอูหังีบรุปลัดยากตะกะจิงคเมนกะจงอูหังีบัดหังีดอนชิชายาอุจิสุกันมาอุจิสุอุเดอุสอิมจงกะจิงสุกบัดhabang iyo us im ka jingsuk iyo ka jingsuk habang iyo shisha you try ubalong ka jingkmen ka donut ka jongi shisha mdan bala ban kni no mdan bala ban kni kan that ya ka ta ka jingkmen ka jongi na ka donut jongi nga tip ba fin kmen ba dehing ta kwa banong ifi ka ni ka singi don ki brio ki ba
mong abang ngatip baki iet utrai ngatip baki shakri utrai nga isi shai ga ta baki jing e ga wan teng habang ya sngo ye ga jing thu khana ga jong ki teng habang ya sngo ki khubor baki ki ya thu am ani la da dei wei te trai la le no yap no nga pet ya ki kemen ban nga i baka don ka ta ka bor ki baki nya sha ka bor sha ban yeng bat ya ka ban shakri ublei wat hapdeng ka ta ka khubor wat hapdeng ka ta ka jingja ka basngo si ado kata ngai i sha Pemensua ki yam ki linear la jam dan rei menta ba klayo itrayam kata ka jingja kamla ban pen ki ya ka mensim ke jongki kamla ban pen ki ya ka jingmut ke jongki namar ba klayo yus im ka jingsut ha ka mensim tadin ta ba klayo you try klayo wat ya kata ka jingkmen ka babel ka kran shay kata ka jesus si ka la ban sa shimit rei men step ka wan ka jingkmen le si pila ban dan ni ki jan khan ha ka jingim ke jongpi ki ba thar shisha ki ba khan rei utrai ulau no ya kata ka ba khan upen kup ya pi kain daga jan kup jong ka jingkmen badeng ta pi don yu tra upen kalat ya kata ka jing susi sha ka jingkmen ya kata ka jing khan ya kata ka jing thar ka jing im ka jong pi sha ka ta ken ya kata ka jing sup ken ya ka jing im ka jong pi tadeng ta kwa aban ong fi ken ka sngi ka bamanta udon ubala ba khli tadeng ta la da pi sosi kan no la da pi khuslai kan no tip ya ka ne ka fin lat bet na kita ki jing khuslai tip bet ba fin lat bet na ka jing susi baro maka babel ka ong hang ne ka ong ban ngila nyau ya bala penmong bala shot do blay bala penjenjar ki preo ka to por ki nang mudur bet baga dei ka jingle ka jung hi bala penshitom ya nane bala penjenjar ya hunrai kam dei kumta la penshitom la penjenjar ya namar ka jinjenjar ka jongi la penshitom ya ka dei namar ka jing penshitom ka jongi la penshitom ya kan ta dei tang ka aban ong fi ka ne ka sngi bo trau le dap kit hunrai la penmong ya ni namar ka jing rengkang jongi bala penwet ya namar ka jingle bam hak jongi ka jing penshitom jing suk ka jongi ka long halor jo bada ka jing jam snam jo la pen khia agi compare nga ong pi long kat balong ha ka jing im ka jong pi ka ei ka ba jam pi pang pi tom pi crow pi long kum no ru re to tip ya ka ni pin yo khia ba na mal ka bible ka kran shai hang ni ka ong uji su la da ba te la pen luet yu shi sha la pen jinjar yu o shi sha ka la pen shi tom ya bada ka jing jam snam ga jo la pen khia agi tading ta nga kwa ba nong fi don ya ka hok ban yo ya ka jing khia ka jingpang kamla ban le trai kli ya pi namar kam dei trai ya ka met jong pi u jisu la dep siu spa da ga dor ba ka snam ba ka ni ka met ka ba pi dan ka dei ka jong jesus christ ba ka ni ka met ka pang u dei u jisu ban pen khia ka met ka jong ding ta da ka jing jam snam jo ha ga ding pna kan ma u jisu la jing snam shana do shin rong kli apun pong u da ka pan sngit sha bam dei ki sha nga ong fi ki sha san tiu ki sha ki bla penep ha da ki tu shing mrat ya ka bala penep kumba ararin shi ki la te ki tri ba hang ta da kita ki banep har ki shim ki bra do ding ki terso do ding ki bo ha ka kli ba ki bom da ka ding hado ba ka da ngam kita ki sha ka kli jung brup ki jaw kita ki snam hado selajat ki jong shisha ka selajat jong haban ya ta ka kejat apa yang kita nanti ki bakhoro kharam haba sa ka ding phana sha sempat kamet ani la jatlut kamet baro ka ban ong fi ka ni ka singi kamdan ka wai ka jakar na kamet jong trai ya ka ba kam shem la jingem snam ya ka ba shem la pen mi snam ki kti jong ki pei na mar sa ki prek ki chat ki la pei ki la jatlut na mar bala sa dusman da ki prek ka krong jong ka la mang na mar bala dung do tau som ba deng ta kwa ba nong fi da ka ne ka jing sha ga jong ha ga ding phana shi sha phin yok khia ba phin yok khia on trai ma la de sha na ka benta jonga trai nga pediang ga jing pen khia ga jong me trai na tip ba ka ne jing pang kam long trai helor ka met jonga re me diu trai helor ka met jonga ka met jonga ka di ka temple ga jong play ka ying shong omen sim ba khot shi sha ha phi nget phi kwa ba yok khia ong bai ya ka taman la ka singi kren ni ka tu ka jingpang ong bai phamdan hok halor ka met jonga phamdan hok ban le don bor halor jonga phamla ban pen pang ya phamla ban yap yanga na da hukum ya pha ga kerteng jesus christ banas phaban mi no lar ka met jonga ka di ka temple ka jong jesus christ ka temple ka jong men sim ba khoi ma kwa abanong ifi la da phim do men sim la da shi sha phim no men sim no bala da pi diang pi dwai man ka sngi ka por jong blai ka wana pi bagani ka bor kan pen khia ifi kini ka bor kan pelaj ifi na kita ki jing khuslai ki jing sosi ki jing pang ki jing stom ha ka mat ka jong fi utrai un kar khui fi lam bagani ka khubor ka ni ka sngi mang kwa ban dwai ya pi ka ni ka por ka manta
Kwa bandwai fin bo ik ti ke jong fi ka jaka ka ba fi system ka bor ke jong jisu kan wan rung man ta ka met ke jong fi ka bor ke jong jisu kan dapat kia fi in ya dwai ni ka por pen kia ke jing mo perkat jong fi ku slai pi snow si pi pang ka met ke jong fi ngai kwa ban ong fi ke ni ke sngi utrai udan ban ben kia fi kwa ban ong ba ka bor ke jong blai hadu man ta ka long kom ju na do man shwa pi pediang ni ka bor fin yo kia sha pi pediang ni ka bor fin ya kamba in ya dwai ni ka por man ta hallelujah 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 try ni khon kila bo ik ti ka jaka ba ki sitam oh hallelujah ka bor jame try ka long kom jo menin man ta shi ki bam jikot ka bor jipin kya jame ka rung ka ni ka met jong ki khon ka bor ka jipin kya ka jong Jesus Christ ka rung ka met jong pi ban man ta hi ka ni ka met jong pi ka yok kya ka jing mut jong pi ka yok kya ka jing perkat jong pi ka yok kya ka men sim jong pi ka yok kya ka ni ka do jong pi ka yok kya haga kerteng ka badan bortam ka jong Jesus Christ ubana Nazareth hallelujah haga ni ka sngi lapin ka la khongpong ya ga ta ka jing ku slai ka jong fi sha ka jing suk ka jong blai ya ga ta ka jing snow si ka jong fi sha ka jing command ka jong try hallelujah ka ta ka jing pang ka jong fi sha ka jing kot sha ka jing khia ken ka ba one now Jesus Christ hallelujah haga ni ka sngi lapin ka la khongpong ka jing im ka jong fi oh pi snow ko ba phim la ban yang shu na do man ta ka sngi try open shut bor fi na do man ta ka sngi pila ban em na ka man tau try na pila le pop pila snow si try umap yo pi ka ni ka sngi compare ka pop you pila le tamba phim dei shu ban le pop pa na do man ta ka sngi em ban kalak awamot sha ban shakrin o yo try ban persubha yo Jesus Christ wala se spa yo pi ngada duai ngada ker khu yo pi pinem ka gym ban long ka nuksa ban long si sha ka ta ka gym ba ki breu ki yo i ka ei ka bo blai la le ka gym jong pi utrai un pen kala si sha na do man ta ka sngi buka buram ka ju ka ting shan ber ha ka gym ka jong pi na do man ta ka sngi oh hallelujah ngada duai ngada ker khu yo pi si sha pi nom ku slai shu ka ei ka ba ja ka ei ka ba long ka gym jong pi na do man ta ka sngi si pi nom so si shu long ka ba long ka ei ka ba ja ka nom la ban pen so si shu ya pi ka nom la shu ban pen ki ya ka jingat ka jong pi ka nom la shu ban pen ki ka gym ka jong pi pila scam na do man ta ka sngi pila khia na do man ta ka sngi met bat men sim ha ka kerteng u Jesus Christ ban Nazareth ngada duai hallelujah amen but amen si sang ingat trau le kamba ya pi pila pediang ya ke bor ke jong try pin klan be na do man ta ke ski met men sim se shakri kan you try bala film dan ke jaka lech ni shanoro pila banwan sa Potternet ke jingkang jaka Potternet ka play be na ka man ta jong fi ke bangin yo ban shakri lang yo try ngai try ke khu fi gen sai siam beng la sai ke ski blend ta ka boram ju amen amen